and sacramental Ïaroh bad pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyntang ba long Blei. Ïaroh bad pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyntang ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Ko Trai Jisu, ha kane ka nohphai sngi, ha kane ka sngi Thohdieng, ngi wan sha me ban kyrpad na ka bynta ka jingïasneh halor ka pyrthei baroh kawei. Ngi kynmaw ïa kata ka sngi Thohdieng ba me la shah shitom, ba me la plie ka snam, bad ka mih ïa ka um bad ka snam na ka krum jong me ban pyllait ïa ngi. Ngi shaniah ïa kata ka jingshah shitom jong me. Ngi shaniah ïa ka bor jong ka jingïap na kaba me la pynim ïa ka pyrthei. Ngi shaniah ïa ka bor jong ka jingmihpat jong me, ha kaba me la wanrah ka jingim kaba thymmai. Jisu, ngi wan aiti ha me ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba thiah pang, kiba ïap shiliang, kiba pang cancer, kiba pang tumor, ïa kiba pang khmat ki shkor, ki bym ïohsngew, ki bym ïohi, ïa kiba dkot, ïa kiba BP, ïa kiba pang shini, ïa kiba sngewthuh bun ki rukom ha ka jingim jong ki. Ko Trai, me nang theh sa ïa ka jingai ka jingkyrkhu jong me halor jong ki baroh. Me nang shim bit pura ïa kiba tlot na pdeng jong ki. Me nang pynpei pynryntih ïa ki ïing ka sem ba la jot ba la prah. Me nang pynkhuid ïa ki khun kiba la sakma na ka sem bakhuid jong me. Kyrkhu ko Trai, katba ngi duwai ha kane ka por na ka bynta ka jingisynei ka jong me, me nang kdup ïa ngi baroh da ka jingïeit jong me. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, Kpa ba me ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka jingbha jong me, ka long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. Batai ïa ngi na ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la tah na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah da ka jingpop Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, bad la tep ïa u, u la leit sha ka ïap, ha ka sngi ba lai na ki ba ïap, u la kiew sha bneng sha ka mon Blei Kpa badonbor baroh, nangta u wan ban shah ïa ki ba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasoh ka bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jinglong Blei jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa me lem khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pdiang na ka hok jong ngi ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingmawheh jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pdiang na ka bynta ki pop jong ngi jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingmawheh jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pdiang na ka bynta ki pop jong ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bajingjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bajingjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bajingjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, ka Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi ka long, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei, ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka long ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka tyngmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding ka dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei maïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka khyllipmat. Bad ngi kwah ban pynthymmai ïa ka jingshaniah jong ngi ha me ha kaba kyntait luid ïa ka jingsngewsih Jisu. Katba ngi pynthymmai ïa ka jingshaniah jong ngi ha me, ngi ngeit skhem ba me dang kdup ïa ngi da ka jingisynei jong me, ba me dang pyllait luid ïa ngi na ka jingeh ka jingshitom ba bun jait. Ko Jisu, ïarap ïa ngi ban pynthymmai ïa ka jingngeit ba me long U Blei jong ngi, ba me long U Blei ba pyntngen, me long U Blei ba pynkhuid, me long U Blei ba isynei, me long U Blei ba pyllait luid, me long U Blei ba pynkoit ïa ngi. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi wan aiti ha me ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khun ba la sakma, ïa ki mynsiem hadien ban khuid. bad ka pyrthei baroh kawei, ka jylla jong ngi ïa ka ri jong ngi. Shim dei buhriang ïa ngi ko Jisu. Katba ngi puson na ka Salm 115 iwei ter ter. Ym ha ngi ko Trai, ym ha ngi ka burom. Hynrei ha ka kyrteng jong me, ha ka jingïeit bad ha ka jingshisha jong me. Balei sha ki jingdit ki ïa ong, haei U Blei jong me? U Blei jong ngi u don ha bneng, u leh katba u sngewbha. Ki blei thaw jong ki da ka rupa bad ka ksiar la shna da ki kti briew. Ki don shyntur, hynrei kim kren, ki khmat, hynrei kim ïohi, ki don ki shkor, hynrei kim ïohsngew, ki khmut, hynrei kim ïeit, ki don ki kti, hynrei kim tbah, ki kjat, hynrei kim ïaid, ym don sur ha u kdot jong ki. Ko Jisu, ngi wan aiti ha me, U Blei ba im, U Blei uba don jingim, U Blei ba ïohi, U Blei ba don kti, U Blei ba don shkor, U Blei ba don ka met ka phad ban kyrpad ïa ngi, ban sngewthuh ïa ngi, ban ïohsngew ïa ngi, ban kdup ïa ngi. Jisu me long U Blei uba lah ban wan tur sha ngi. Ym dei shuh kum ki blei thaw, kim lah ban ktah, kim lah ban ïohi, kim lah ban ïohsngew, kim lah ban pdiang ïa ngi. Jisu ba ïeit, ha kane ka lynti ngi wan aiti ha me ïa baroh ki jingangnud jong ngi bad la kaba ngeit, men shim dei pura ïa kita baroh, men pynkhuid ïa ngi pura na kita kiei kiei baroh kiba sniew. Men pynkhuid, pynkoit, pynkhia ïa ngi kiba pang kiba shitom. Ko Jisu, don bun ki khun kiba kit ram, don kiba sngewsih jingmih ha ka dohnud ka mynsiem, don kiba sngewkut lad, don kiba sngew jynjar ha ka ïing ka sem, don ki khun kiba ap wat shi wat ïa ki kam ki jam, don kiba shong interview, don kiba ap ïa ki result jong ki exam jong ki, don kiba kulmar jingmut namar ka jingkynrum kynram jong ki ïing ka sem. Sha kine ki jinglong baroh ko Jisu wan hiar. Sha kita ki jingbam bam la koit wan hiar. Sha kita ki jingtlot bam la ban laitluid wan hiar. Ba lem bad ka bor ba phylla jong me, ai baroh kiba tlot bor, ba pang ba shitom kin nang ïoh bor thymmai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu halor ka jingtlot, halor ka jingduna jong ngi, halor ki pop jong ngi, halor ka jingpang jingshitom jong ngi, halor ka jingjynjar ka jong ngi. Ai ka bor Jisu, nang pynkylla thymmai ïa ngi da ka jingisynei jong u, u nang ïalam lynti ïa ngi, u nang kyntiew burom ïa ngi mynta. Ïa ngi kyrkhu Trai, kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. Kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.